Hopra. Kembali sebuahnya ya Ramba Senong iba penyak yang ni kejingalang ki weipat ki Ramba Senong ki bidon rengkat bagi agan ni kejingalang ya ga executive committee hi brokwe jongga Senong kabla sya yang ni bagian pelong yang ni kejingalang bat kumjuru ki bidon rengkat bagi agan ni ka or Dr. Ricky ibalong o way ni kinongilam jongga party ubalong ru utau kertong ubaka party kala ibit bansai madan haganika MP election badbangin pa padiu bonglong tau rang etai simpa usim song jong kajai penriu kajingi hang the parliament ba dami wan hi rembai long nong ubalong nong lam uji ubare pet bade kimi ya ke east giant hills kong dewi tongper belong ka president jong narpo circle Redon ringkat angni kinongkit kambaro jong amlarem circle nadu president ba jambor rigid Isaac Shalalem bakini kiweiru kumjo kiblatrishtom ban pinyo egane ga jingalang yafi ki paiba kibe ede ke junga kiblong ki parado ki parasnam ki parakher ki paramer ki junga kiblon hagane ga dong ga than war jaintia baragani ga por ngema klem da aingo you play obala don ringkat ye ga jingem ga jingi obala daw obala ker obala ri obala sumar obala airu yang ye kamet kapat ka bakoi ka bakia bagumning ila ban lek klengari bagini oban penshai yala ga jong ka jai pari ka ba ede ka jigi ha ga bede bat kane kamat jong ka sanchar ka khadar pai ba be me shiko abanong tang kat ni abang ila singap ye ga jingpren ga jong ukurtong ujungi nge ngila singo thu shai ye ga ta ka thong jo ka party badi ka jing angut ka jungu kum u riurangba ubadan ye ka ta ka jing singo khia bat lesi ngila ban singo thu bo pat ba ubadan hong ni ulas kem ye ga jingmut ka je prakhat ulas kem ye ka ta ka rai bat lesi nagalyang ka junga ladangam da kren jrong thanru kalabyang hi agani ka jinglang ka bamenta ringidon party ki wi pa ki benta bangin da kren bangin da fliu jingmut bat phi agani kapor kabamata ko ki patba be jonga komba lapan pau baga jimi ka jingi shakani kalimpung jonga sain perthai kadai ka bami naga ta ka jing sokhia juga donut ka jingi banga nong ye phi ko ki patba ngandai uba kementam hagani ka kinti ka bamenta namar haga ta ka jingi lenti ka junga kala poi ka por kala donru ka khep kabanga snow imat kata ga jing thumu kata ga jing i ga junga kabangila ban pin snow thu aga jai men riu kam ila ban su thit aga jimut ka jing prakhat jong ki patba don gi bong tang hanong krem de ba arden karukam prakhat jong phi ka pyang nrei ban shawei te nga thrai ka e than alaya lenti la lai phusan tri ki snam haga jinga lenti ga junga bani don benta haga kam jong ke imlangga salang ban syakri yagari pariga jai menriu naladai ban donong yaladi shibun ki ai ngaladu yaga taka por ka baklut panganyo ban pelit jimut aga puli ka dangli ka jonga ngaladu yaga por ka baklut pangan kamai kan kaji ban pendap yaga ying ka sem ngala sha shitom hagani ki life santri ki snem regular don ki kap ki ba slow imat kampoi shino kumba judon ke bong ka jat penriu ka jingi kanamla ban poi shino renga sno ban aingu you play agani ka kinti ka bamanta bangi i shisha ya kata ka jing sno thu bagala stang ban su thiet hage jingmut ki jing prakhat jong ki patba ba jong ka jat penriu ka jingi o ngasno yo men sim shushu habadon kiri rangba ki bong ba arden ngimpat jiyo i yaga bakum kani ka jingi terli haga jat penriu khasi wat haduk nadu kitu ki por lani hakitu ki por bangile ki yala ga jong ka jela kita gede ki rangba ki balai don benta haga bani ki ban pinyo yala ga jong ka jela nri ki ong impadi i yaga ne ka jing yetli namara ga tu ka por kadon arleng kadon arkan hun
olami kita gising kiba yeng triang hakata ka nongrem ba klem ka jela ka ba pura nginam sange no hill state no rest kadon kata ka kinhun kidon pat ki kinhun ki bala pudiang ya kata ka autonomous state lani kata ka state ka bampat day ka jela ka ba pura ko ki pat ba nrei menta kat sabangi lek kat sabaka voice of the people party kale ki priu ki i bau pat ba umi renti upat ba uai ke jinggershan kamdon shu ke jing snow nong jantia kamdon shu ke jing snow war kamdon shu ke jing snow boy kamdon shu ke jing snow maram kamdon shu ke jing snow lingam namar ka jatmriu kalayo snow ya ke jing khot ka jungi kum ki nongelam shaka jingetli jong ka jatmriu kataken kadai ka bapen yo mensim obat ka pada pen kemen shisha yang hagani ka jingat lenti ka shimpor hadu lai pusan teligi snam bangani i ya kata ka jing phos niu baga jatmriu ji kaniatli namju pudiang ya gitu kibon ban penduk mensim hayeng jonga kibon ong mlali ei balai pi pulut por kumno pi persang ban penkhut ya kata ka politics ka bajaklia ka bagi breu ki ong haga politics ti uksud bau angel kim juyat lang o kiyayat lang kumno pin penkhut ya ka bakum kata ka badaktan ka thok ka syukur ka bishni ka kwan ka lebor bat kum ta ter Rego kipat ba nga sloban aingo yu play ubala bat scam ni kata kamen sim kabanga eat elaga jonga jat donru kibuan ban penduk mensim kibong ba arden haga politics tiki ong if you cannot win them join them lada pimla ban penbet long lang no kumbalong maki rega jawab kabang ai gitu snam kalong if I cannot win I will quit Ladang amla ban yat lani ban job akan ika linti ban penkut ya ka san partai ban penkut ya ka politics ngan sange ano ya ka politics ko ki patba asno gari ka jing kershan ka joblei nange joblei udon ka jing kmu namta jongi baru ai kita ka mensim ka shinrang ka hanga bangala ban yalam bat bala ban yene haru menta ka mensim ka shinrang Katur bat katom, kijing kijing penwit, jing bishni, jing pihun, nang jur kasyaso, kata kanang dom, banjom ya katom, kata kanang skun, kata kanang mensim, jong ki, kamensim kaba shinrang, kabangakwa, ban ong ya fi ko ki patba ki ba kijinga, ai ba kata mensim shinrang. Kanrung happy iway pa iway baraga jatmri hi borokaway kat banang syaso nang jur ka syaso kata kanang dom o uparden habala don kebala stang ban kenter ya kebala stang ban kento ban kenta o shim lakan randin nrula nang dom ban mi syakmat ban pensyai yegi patpa pi gini gisi ke pamenta kiwe ki party kemya krenshu yegi mat Kimi keren syuk yaga jinge jauh patba ki yeng hagarensan patba masin sedang ke VPP UARDEN UPRA kita kilong kimat jongki kei kamat jong ke VPP kamat jong ke VPP ketika thma yaga pamsap kathma yaga jingdup kathma yaga jingle shiliang bani kai yu patba baga politics kajingi kamdai ka politics jong gajing penhiar keput kamdai ka politics jong gajing pentame patba kamdai ka politics jong gajing penting ko tempan nringi hikai ni pen start ni pen slur yo patba ngelait ngiu yu patba kumbolong o mentate ka ka bangai i kala sedang banja namar ngele i bo patba mataula sedang ban slur ni pet ki patba Ngiu i bagi patba kim tip yaladi kilong ki ai ngim tip bagi yaladi kilong ki ai ki patba bunsin ki snow kotla ki snow ba kim don bor ki snow ba kim la thau pertai ki snow ba kim la li ai ka bagi la di tam bagin chu ut bagin chu yam bat bagin chu knyum kata gare ka jing snow tho ka jong patba noi ko ki patba be sha yang abangan pen kan mau ya pi hang ni bangi don ni im hagari sensyar patba kamot ayu abangi ong ni im hagari sensyar patba
kabamut de upat ba ubasinsyar haga jing shisha ka judgment riu ka ji kalamat ya ka sinsyar pat ba nadu kipor hendai kulong kuma kamdon gawai pat ka judgment riu ka bayat ya kata ka sinsyar pat ba kumbayat mangi kikasi Dei namar kata ka daw umelong susutam haga poetry ka jungu uong kumno usim kampel la dei umau ya hima git urit ukraw kata ka di ka por ka jo pai ba kata ka di ka por sinsyar pai ba haga jingyat linti jong na jet man riu rei mangi mentangi kret mangi long kita kiba sinsyar yala ka jong et ka hima ka ilaka Dei namar kata ka daw ku ki pai ba ngi kwa ban pen ka mawi pi ba dei upat ba ti ubatung rang basnong dei upat ba ti ubatung MDC dei upat ba ubatung MLA dei upat ba ubatung MP uai uniu MP uai uniu MLA uai uniu MDC uai uniu rang basnong kita tanggi syakri jong upat ba yagis im khasi latip bagi tang kita kinong pendap hukum usim klem ke dorbar umla ban shim ya kano garai kan baga ra ka dorbar klem usim kala ban shim ya kano garai ka baga snode kata ga di ka sinshar pai ba henry ya gini ki kindiat banai ki bangila let oh ngila ya snow ya ga jing ya thu khana jang ki pai ba oh ki bala pen snow e pardon shan ni upra ti uklan ba Napo uklan pa Kipriu kimnut ban pen idur khmat bagi ting yo UMLA uni UMLA ba piniating Udai ma ban ting yo pai ba Udai ma ban ting yo pai ba Ubade manong ani kumnu kata kali jong pai ba mata ani kita ki pai ba mata kila pai khmat mo sha ka VPP ngalahap ban perkhat ban antat ban keren wah ki sedang ban berten ban hangnu ngilap bau syakri un berten ye ki kenrat ngala banai nuksa ye piang ni laban don apeng jong pi ki nong rep pierep kwai mo pi don ki pri kwai ki jong pi PM dah kabarep kuai serta jingem mereka poi ke por jong jinglong rangba kapoi ke por jong jinglong temen ngam don bor su panegrep o kemi o kon ngila habwat nong bela ngila habwat nong yarap namar ba ka bor met kam sha su yanga bagi kun rugang empa MAP la temen kan nation ban shane agi khon kidang don ma prenga jingpuli habwat nong bela pilawat yau tong nong bela pilawat yau tong nong irap pilai yo bat pilalap bat pilai ikut ya ka dor ka mur ka babiang nan ta ka bainong mafin ai oh pilai ikut kon wan no nadu ka simondi oi ka simondi pi ap yau tong nong bela kendai beji ru 41 kendai siteng ru 41 uni si poduna si pawau dang wan kamen sim kalau pitar ban seni sawar leti ke bakam semat cipau duna ban sedang wan belah leti ngatrai kamen sim kalau ing denem cipau duna uni udang swan udang wan apabila leban peni marmar ya ke bri le ya ke per ke pra bo de mentrai pinamut bo mentrai no ya skol di upa arden ukuran kumno ngi kren ngi kai ke sinshar ke khadar ngi kren ban pen klan ya ke jat riu ban pen ruspa ya ke jat riu ban pen bek ya ke rukam perkhat juga jat riu ban wan ra jing singai kata ka di ke badon kam tam den marta ku ki pai ba ngalalet sepok nong krem bansa Badan nak lalik kat tu kan ipor diberi kelas kang bantip oh bauta uai kandidat tu barem election lawan sa angte oh de don cie kilawan wan pan jirap ban ngal ongi kipat ba balai pat menengani pimjit yang ah balai pikentat yang ah magani manong Emily Jongpi Shadu tau Emily ba pipijit oh shanu pipa dalik wat si ying kyong don sa sekretariat dalik na sekretariat kyong don si ying sipang sa Delhi sipang sa Mumbai sipang sa Kolkata o kan ni kain ka bangi don kam ban long ki pat ba ki basta kumru bagin jit yau tau Emily kini bentip ka kamram jau tau Emily kini bentip ka hak ka jungu kata ka di ka bagi pat ba kini ban tip ban snutu ni let namar ka takadaw ban pinsyai ye ki pat ba onda pat ba jong nong krem ulas snutu pleng kadi ni imak shisha ka taga rukam ban jit ye kita nong alam o pat ba
upat ba ular raikut haus nem ajar pra badji ninga kum emily ngalalong emily snem ajar pra ajar khatlai bat ngala syarem no men gani ajar khat pra tang nyu phun riu bot namar gani ka dei ka jing pnya ka jong ublei ula saindu ublei ula yo snow ya ka jing ut ka ba skor jing bon ki long yi ki long sem ki kmi ki pa ki kon samla ki long kmi ki long pa ki temen aba ki pet ya ka jing ma jong ka jet riu bat na du snem ajar pra du snem ajar khat pra ka ei ka bangalele kumbangala kulari ki pat ba ngala penmang yeng baduk ya ki pat ba jong nong krem shispa atli shisnem haga shiposnem shihajar tali ki long yi haga shiposnem shihajar tli ki long yi baduk kilayo lingba kata ka MLA scheme namar ka MLA scheme gamdei ka hok jonga gamdei ka umsep ka jonga gamdei ka taga jing trestom gadei ka bha ka baga sarkar ka bha ya ka constituency shihajar yeng ai gitu giban maramat kiban penkha kamra kibam don pisa san hajar yeng ki nong rap hagi shipotri ki snem ki yeng school ki yeng snong yeng sengasi ki ter put ter tem tunrai ki riam tunrai ki sports club ki bat kum ta ter ki pai ba kyong im chio ti ba I kum kini na do mshwa ong ka diga ta ka in ba pinsu kani ka diga hok ka jong pi men ta gi tu bam don yeng kila yo yeng kila like ka ta ka thakli ban pendap bai wai men ta kila yo ban kan show kita ini berit ibang asyukwa ban peni ya ka kam ka bau MLA ula ban le kani ka MLA scheme kam dei kanong kenti bat agani ka sansnem ka baladap ka sarkar kala kenti hodu 6000 lai spot lai pinyo lak kata ka MLA scheme lalalit on jinla bread ya kata ka 6000 lai spot lai pinyo lak habaro kini ki lai pendri teligi constituency nganong epi om dei syuk pandon ki ki batap do plang bat ki batap da ka tin yang syarak ko ki pai ba balai hadu menta dang hak pan pinsna yeng beduk da ki seng balang da ka kinhun tu ki rishimet teng da ka balang balai haba ka don galat kalinti ban ayeng beduk lingba kata ka MLA scheme hatong ni ki pai ba ngi not ban kli chingkli ladawan MLA banong ei kumno ka MLA scheme hagani ka sansnem hato patai phimang kumno yanu pi ai shanu pi ai kumno don bunut don bating tang ban kli chingkli oh kata ka purom MLA ka bam tip shu ya ka linti ka bakumno tang lawan MLA sopa mlong shu lahapan pediang purom be ngiklet bodi syakri ubangin kli jingkli bangi dei ban pek kumba pek utau nong bala ndrei dawan MLA sekisnong kitau kalinti ka bakumno ngim kli ka umbam kumdi kambyang ngim kli ka like kambyang lani kumno ka kamai kaji oh baya kemen baya smu kan balawan MLA sesnong teng ya ka siar badang kapeleng dia ot bet ni dia ngatharai ladawan kinyirang bahayeng alak ada peleng pon lele ni MLA te hap ot dos siar dam dan siar ot lak ot ko to badang kapeleng namar ba kata ka buram MLA kalong ka ba klem snu thu hoy pini ban buram mi kita kinong sinshar pini ban buram mi kita ke ndrei buram ba ka ju ka por dei ban kli jingkli ken ndei ban tieng ken ndei ken ban ong kumba ong kita ani ngiti ngi klain bhasha ni tamba ong im nut pi ban pen pau ba tieng yo MLA o gi batri sarkar ni tang ban wan meeting kum ni kiting yo sa transfer sa garo utau di syakri le di sens u de nong sensar don born o ban ong le ban perngam kam dong kabadei ko ki pai ba kata ka dei ka bor pai ba ka bangi ngi kwa ban hikai yo pai ba baun sno thu yala ka jong ka bor ban ngi kwa ban pin ko bor ha ke jingut ke je berhat jingi pai ba bagen tip yala ka jong ka bor ko ki pai ba ngi sno tenat namar kata ka dau namar hangi ka parti ka politics kam dei tang ka election